KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kawai ke kinhon ke baju yarap ya ki breu ke baju kerni he ki jat jinggi buai ya kepada tip kerteng kum ke jing IA Center kebadan hakasnong art rit Haribhoi district ya kepada penyai ke Church of God Meghalaya and Assam hakasni sajang ke khatra tarik ubnai jelleo arajar ar kala penlong ke jing thung ni ki tenrai ding ha plau jong ke ni ke rehabilitation center ban penjer ngam ni ki saudong saukun nang baki bre ki basha sumar sipor hagani ke jaka kini yo ya kale air ka bakhol hagani ke snile shem bentalang de ki pastor jong ka balang ki bakin top ya u reverend ki nongplu ubadairu president jong ka pastors fellowship reverend R Im Yong ubadairu secretary jong ka business association reverend AM Misil reverend SKs Imli ubadairu secretary ka pastors fellowship reverend M Shangpliang Reverend A.R. Marwen bat kiwai khot jong kene ke jing IA Center harengkat ke jing don lang jong MLA ke Umsning constituency uba Jason Saukme Maulong uba S Maulong uba dai range forest officer di Rangba bat kilong kene baro ngitip ba kamaryang hi kadai ke jong utrai ngi kristan ngi ba kamaryang kalong yak ba utrai buai hangi Larangi pej haka ngansot na Bible mo kitab Deuteronomy ka lunong ka basipho ka khat saw kong hakmi ka beneng bat ka beneng jong ki beneng kilong ki jong utrai uba ublei jong me ka khendauru bat baro kat badon haka ting sethu ba baro kat ki badon haka ka kethup ki ding ki se ki marat ki mereng kilong ki jong utrai bat utrai haba uthau ya kan ka pertheiru Hakasni ke badingkong baar balai basau ter uthau ya baro ki komponen mo hadu kasih ke bandro usathau pat ing kibreu laringi page ya kataka creation of God mo laringi page ya ka order kadai ka perfect order lanai kataka jingbu baik bu rinti ke jong blai ulabu rinti kadai master plan ba ki de banwan chart ka khandau bat kabaneng nang tau sopenwan nya ke jingshai sopenwan nya ki jingthung jingtep nang tau sonra iki marat bat andala de baro usora iki breu kata kamut ba upen biang so tip top ya baro ki komponen jong ka maryang nang tau sabu yengi ki breu namar uso thu ba ngi ki breu ngindon kam kum ka kitin pharang ki ombang ngi coexistent maryang ki coexistent ni depan highway Iyo kali air ka bukhoj nang iyo ka surrounding ka ba khoj iyo ka met ka phat ka ba sat ka phat haka jo ka por pade na ka lem jung ni i dok kam pare ban sumare ka surrounding sumare de kani ka jing thung ding sutanat ba ki penya da jing ai center bar nga IP ba nga sat chapiru ba kam de tang ba ka de hak ta ka world environment day na kini kinu kisgi bangi pen ba kani ka di ba de ban simkhya i be pi we ba don hang ni Adai ka jingkit klik ka jong piwi problem ni. Namar ngai bela de bangla police sabar ki phopo sang ngadon sabar. Tengah I kumno kalong environment sabar ngadon sport Bangalore ngadon sport Delhi ngai. Habe picture ni gini thor na pe gini ki state. Khantam sport city de uding upimisho. Si bitaki building. Haba na feeling men same lu kanong ay picture na feeling men same kasat ta ka dito same dekat no effect ya ka overall ya ka met ka phat ka jong ni namar nang ikwa ba ka society ka jong ni ba ka long ka ba klan I dong kam ba ka surrounding ka environment bar khait ka long ba ot ka suba te ka shong habar khait ka badon hang ni bar khait iwe badon hang ni idang ka chik click ma khaw ba kani initiative ko bashim na jinga ai center inang ya beteng ini kam ko ba ngati kan ailang ti ko man ka dia marang ni bro fakir ki para banget ni ari ba ka jo bala ni para banget ni tigang ngai ba kani ko program kadang ar bentah ko jing thung din bar ka wer ngi habe kren what is the whole purpose jong ani ka center tina kalian ko jonga ko mangala kren mene mo ba
Nda kani ka center an ai lang ta kasi man ba kadang ba anything in the future na karon ka ay nang ni sikmat to ya pentip lang banginya kit lam ni kani ka ba kit lam ni kani ka jundong kam jong ka dong ka thangi nam ta laway jong ka step laway jong ka no ka snong ka thaw laway jong ki kun samlan laway jong mono ba wan yo jing rap na kani ka center iswa bangan song kilong ka ay mga wan hangni kalong ba idan jing ai so phan kalang jong hot mono na kani jing ai center baging wan chakwa ban pediang ya kani ka isu long ita isong bisa iba red tinga hot mono ya i mono ba in charge na di yang ini jing ai jonga nang ta kani center long match po ja tika